Happening ke jing penmi ia ke jing mana lingba ke office superintendent of police ke East Khasi Hills district ia ki nongnia arshaka ban Pynphong helmet ia ki hybrid habaki lek ki wan Nongbah Shillong haka arpo nyotrik ulber arajar arpo san la shempat bakate ke jing mana kam shimla trei kampura ia kepala lap baki dang don bongut ki bania arshaka ki bum Pynphong helmet ia ki hybrid ne ki kme ki kpa ia ki kon haka bor baki lek bo school haki benta jong kalat khra Shillong kani ka pau haka sngi ba ka child friendly Shillong ka badai ka way ni ki project ka Bosco Integrated Development Society kalami shakman haka jinga trailang bat katanat pulet penyat kali ban sam nya ki kot linkedop halor ka jingdon kam ban penlong nya ka surok ka basngan na ka benta ki Khynnah lanik creating safe roads for children batru bakin sam helmet ki hybrid ki bumdon helmet ha Don Bosco Square Shillong habakren kilat patai kubor uba M Marbo ubadeu inspector kalat khra traffic branch ula kintu yiki kme ki pa mat ki bahayeng hasem jong ki Khynnah baki dei ban Pynphong helmet ki hybrid bat lada kim shim khia ki bor pulit kin shim de ki sen jam ki bating From our traffic side, we request all the parents to instruct their children to wear helmet for their own safety, because the life is very precious, and if the negligence of the parents, it might be causing harm to their children. So we appeal to all the children, to all the parents, do wear the helmet for their own safety. Today we have give the awareness to them, but from tomorrow onward they should wear the helmet. If they are failed, we have to take action according to the NBR. Hakajuk opor udip gurung ubadeu project coordinator jong ke bits par usamla cari miki ding do SMO ke bits kila penpau bakadai ke jingken sting jong ki kime ki kpa bakim Pynphong helmet ye ki Khynnah hakapor bakilaj bo school kumta kila bo ke jingkeli bakumno ki hun ban syada tang yela de katba ye ki waipat kim tre ban ai jingyada kini kemat bokongsan hakaban baru ki Khynnah di basyong bok jewelers ide ban pendon kami kani ka helmet bat kumjuru kani kalong kalat inti ki ba kuno bakin long kita long kata jing long singai ke jongki hab ki syong kani ka two wheelers susu nak kaliang jongi ka jing penlong jongi kani ka awareness program kabah kemat du kalong ba nak kaliang jongi ka organization ke betre bat kabah kemet Khynnah bat kabah kemet jong ka imlang salang barok kawe ikwa ba kibriu kin sutu no ikwa ban ai kata jing sutu ka purai parok ki pai ba nang nis kemat ide ban pendon kam no ya ka helmet namar ba kalong sia ka pendon kami ki Khynnah ban pendon kami ka helmet namar ha ka jing ye ke jongi bun pring kibriu kidang sting ye kani de nak kaliang jongi ngisi mi kata kalat kenti ban pen sutu ki pai ba da ka ba ngile ikni ka awareness program ka bamenta ka singi de nakaliang jongaru nakapat iparok ki pai ba ha payade ka jing penon kami ke helmet ngimde ban su te lakam tangela die ban penon kami ke helmet abang nya ikni ki arsaka ngre abang inang bete lakam yela die ban nya ikni ka arsaka ban penyada yela die ngide ru banang penyada lem ikiwe badon lang ikni ka basong ikni ki arsaka de khadu yawai ngakermen ba nakaliang jongi babarok ki pai ba kin sutu no ikni ban barok ki pai ba kin sedang ban penon kam ya ke helmet da ka ba yadai ban yadai kelung hak ba yadi bakani ka jing long singan juki basong kini ki arsaka kumbaga EF kadai lack of awareness bo ka lack of awareness kadai one of the reason bo the other reason kadai lack of checking na police side tu and I'm not pointing at police tangba kadai responsibility ru jang police ru kaju kapor jungiru mo kum adults kum responsible citizen of the city kadai responsibility jungiru but spread awareness de mo teladang i
kena ba play na scooty dia two wheeler na bike mo ni haban ai awareness i mei pa ni kong mo the secondly part ni habai awareness kena retro mo kada pimdan helmet na song scooty so nga try kada main reason kada lack of awareness mo then side jungi na side organization kum Bosco Integrated Development Society ni persang ngila tre system ban spread awareness Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya